Gumshi benta ban pen sngo tho shaki pat ba nong shong chinong ya ki lat jing rap naga benta gitu ki breu ki padan haka jing duna haka bor perkhat bat ki pajur ka jing ko slai haka jing em jongki katnat ka badai pen e ka kwat ka khya jong ki nong shong chinong hapo ka jilla lingba ka National Health Mission menta ka la sngi ublai ka arterik leber kala penlong ye ka jing penshai pat ba halor ka lat jing rap naga benta gitu ki nong shong chinong ki ba ma ya ki te ki jing Katai ke jing penjai pai ba la sedang na mairang Eastern West Khasi Hills bat hakaju kasngi ka kenhun jong kinong tre hakate katanan kilahiar ha West Khasi Hills bat belong ya katai ka program hakmat yo nong stan bat katai ka program kalong sisha ka jing kerku ya ki pai ba ki bawan pansngam ya ka jing penjai jong ki Mujung perkat ke jongpi, anda pila phone dan suang no kan keren ke komputer. Bahkan ong press 1, press 2, nyon iwe, nyon R. Hakabai deh baka mujung perkat, nyon R. Press 2, bapinyo banyak keren, bat kita ki counselor seleni kinong yang selok. Kibala bu dak sorkar, kidi kinong yang selok belayo ke jing pentebet, kibala ban ai ke jing yarap hakapor ke babiang. Perkat perdan ke ke bapila ban le. Ban yarap ya dia. Menu bala ban jubab. Ai chung snow tu jonga ka baning kong kalong bangin ken mau ning kong yu play bat ngin bu ai chung dua yu play bat ru ya ka bangi ngin don bat ki porlok ki bangi bat ni tu ya kita ke chung e bangi kan ru publish Counseling. Good answer. Counseling nila ban pa ki shaki counseling centers. Wan pet kat nungut nangi na pi pitip ya ka jubab jong kini baka price ka up na banta kitu ki bala ban jubab tika jingkali ka baning kong kalong u telemanas number mano bala ban ay nga number phone jong telemanas bapila ban phone dada pisem bapidan ha ka bor perkhat ka bam kwat bam khya Dr. Ayang ka jubab ko jong hi Kadai na po Health Department under the Hapo Ajangka National Health Mission. Kubli shibun ba ya ka jing wan hangi wan panya ya ka National Health Awareness Program jangka mental health and tadi bala panya ya ka National Mental Health Program National Health Mission Meghalaya. Tigidan mentahang ni hanongstan but niyo i ba ka jing yesem mentah jang ba kalong ka bakham bun man ya ka ba hasulong tinga internet ba kiawan shakmal ba yesem mentah mo di kalong ka positive response ka bangiyo na kanigasyon and ni kermenru baki pat kila subsku ya ka program ka awareness bunyi sapyang sa kalyang jangki di hadu mentah na kalyang jong ka health National Health Mission katno teli ki program kila dapan kila pun ki program ya kani ka ya ka mental health awareness tingi ladap kumbaar jaka tingi dang sa asyu sabun ki jaka lai jaka bat menem step hamairang tingi dang sa asyu si kiwi pat ki jaka toh kubla shibun